Check. Hallelujah. Kalau ngeburom siya oblay, hagan nga janmit sa sisin pat. Ngi smokeman, bangi doon nga jaka, oblay, lapala ingi sa sisin kat na pia, doon nga jaka kata kalong yakaba, piwan nga jaka, tangi gaway kadaw kata kalong pi angnut, yakaba pinyo, yakaban, mani bat syakri, yakakartay nga jong try. Te, hagan nga por, syuabangin yo, yakaban sedang no, nga jing syakri ka jongi. Ngai kublay ya fi way baro haga kerteng ga batyang tang ga jong Jesus Christ. Hoi yo don't let say kani ga janmit kani ga sin baning kong ya fi wan kani ga jing seng I diang so bha ya fi ru kum ju haga ni ga janmit haga kerteng ga jong try. But kum ju ya fi gi bapait lengba kani ga online haga ni ga janmit kublay shibon ai kublay ya fi ru kum ju haga kerteng ga jong Jesus Christ no pan im jongi. Kini galong kapor kapakordor, kapor kapakentang, hagabangin yo, hagabangin rong. Siya kani kapor banyamani, banipan kraw kerteng ka jo try. Te hagani gamit, hagani kapor. Ngakwa ban ong yafi kani ka por tung yo hagaban yeng lang hagani ka klimat kababanta. Ngin lay hagaban kabapi yo sngow hagating ka jo blay kani kapor, kabangadang puli ka buram, hagani kapor ngini yeng lang. Ngin ya yo yakaban buram yakting ka jong blay bat ngin lay yakaban pengentang lang hagani ka janmit yakani ka jinsing hagakti ka jong try kakting ka jong blay ka ong naga gospel jong Matthias kal nang baar puwe khat ka baar hadu khandai ka ong kumni uda ong haki hilai shikatai ka shnong ka bahamar persya jong pi te kumne ru pinsyam yakata ka kada kabla te lem bat ukun to palai yaki walam ru shenga baladaw no ru un ong ai happy pin ong utrai udan kam yaki te kumne ru un pha no iki kata baro te kalong bon pendep ya kata bala ong daw nong yutul pa do ong yathu haga kun jong seon hakmi usim jong pa wan pa ubajem not bat basyong halor ka kada halor ukun ka kada kaba la jumlin bat kalengkor ro kisenran te habaki la leit bat habakila le kumba ujisu la hukumiki kila walam ya kata kada bar yau kun bat kila siang ya laki jain halor jongki bat kila pensyong halor yu te giba kambon nau tau pai ba kila siang laki jain hagi lenti kawai te kila klat ya kitnat hagi ding bat kila siang hagi lenti bat ki pai ba kila yai hashua bat kita giba bot nadin kila yiperta kida ong husana yu kun jong David long blakar ku yau tau bawan hagi kerteng yu try husana yu bahajrong tamaya kani ka tinggal jong play ka mga yo ban puli kani ka por ngai kalalong singkur ku na banta jong fi but tungin one shot try kani ka janmit ya ka bangin yo ya ka bangin penkentang lagi ni ka jingaseng kadai ka por ngi bangin rung syakit nor ka jong try kani ka janmit ngi dwai na ka banta ka praise and worship team ngi dwai na ka banta ka tinggal jong play ka bangin siyo sngo kani ka janmit wat klet ro na ka banta yal de shimet kani ka por piwan kani ka jaka pidai kita kinong mani kinong hero ka jong try ini dwai lang in IT kani ka por ai bo men sim ko jong blay kani ka janmit ondap kani ka jaka baro tungin lay ka ban penkentang kani ka por kani ka jinseng. Hallelujah Jesus bit hallelujah try you one shamek ko try kani ko pos sa sin pat daga do no ka bas ngongo kani ko pa try idon kani ka jaka kani ko try Jesus bit a blaze nga try dai daga jing pala dai daga jing isnay dai daga jing pen em ga jong make kani ko try Jesus ba koro nga ai ngo ye ga jing bha ga jong make kani ko try Jesus bit a blaze try Jesus ba koro blaze ha kani ka singik bla late no kani ko try kat adu kani ka klipat ka ba man ta try nga yo ye ga jing bha ga jong make kani ko try ba ka dap ka shlay ga jing em ga jongi kedap ka shlay king ko try Jesus with a blade nga try haduk ka ni ka por ka babenta king ko pa try nga aingo king ko try ka ni ka klimat ka babenta king ko try hot sha king ko try ka ni ka klimat ka babenta try nga dry no king ko try ka ni ka jingseng ha ka kerteng ka jomay king Jesus nga IT king ko try Jesus ba kor ha ka jing panyai ka jomay nadu bastang nadu bakot king ko pa nga dry king ko try Jesus ba kor palai lot ing way baro ha ka ni ka por try yo pat lang jomay king ko try Jesus with a blade try shibenta try nga dry ni ka benta ka
praise and worship kan ko try ablay pen slek try ki ru kom ju dau men sim ba kho jong me kan ko pa try ai be kan ga jan mit in the la try chi subakoro ya ka bangin de yo try ban ya ro bhaban man ne bhai ka kerteng ga jong me kan ko try chi subakoro men sim ba kho ki lai lo ha kan ga jaka pendap ha kan ga jaka de ka borom bat i doring kat ka jong me kan ko try chi subi hallelujah hoi kan ko try ga try ga tin ga jong me kan ko pa ha kan ga jan mit ro kom ju kan ko try kai bangin yo sko lang ba shukri jong me kan ko pa wanu sam kan ko try chi subi ne ga jan mit try ka long shisha try ka tin kan ko try chi subakoro ka ban pen im ka ban pen khia ka ban pen like kan ko try chi subakoro hallelujah blaze yung try oh hallelujah Jesus try ngi pediang so bhai me hang ne ka jan mit try ngi thung sim ye me hang ne ka jan mit hallelujah try pen pe ki kmat kan jaman sim jong i ne ka por try yo lut ma me ka jing mat berkat jong i baro hang ne ka jan mit kan ko try hallelujah Jesus hallelujah blaze try nga ai ngo ye me nga ai ngo ye me kan ko try hallelujah try hallelujah Jesus hallelujah blaze yung hallelujah Jesus hallelujah try kadai ka poring i bangin rung sa jing ro ka jing mani ha kan ka klimat ka babanta ngala depan pulei kan ka ting ka jong play na ka gospel Matthews kalong ba arpoi de kot ka ba arter pio i habau Jesus rung ang ka nong ba Jerusalem ba de syong halor ka kada ong ka ting ka jong play ki pat lang ha ka tu ka por ki pat ba baro ha ka tu ka por kila siang ong ka ting ka jong play la ka jong ki jan jo ki hamadan ha khando bat don ro ki bom don jan kila kedia ya ki tikit nat ding ong ka ting ka jong play bat kila siang hamadan ba Jesus ya bat ka ne ka long ka por kum ju yang i kam de shu yang i bangin siang de ka jan ne ka jan met rei ka de ka por ngi bangin the no la ka jong kamen sim jong i shau try ne ka jan met yo i ki pai ba ne ka ha ka tu ka por yo i ki darwai ki da pendom borom si sha yo Jesus Christ ki dong hosana yo kun jong David long blakar khu ya ka kerteng jong utrai long blakar khu yo tau bawan ka kerteng ka jong utrai hosana yo tau bah jrong tame man kwa ban ong yifiru ha ka jan met tungin long lai loi in pendon borom si sha ka kerteng jong utrai da ka jing ro ba ka jing mane ka jong i ha ka jan met ban ngai ti ka ne ka pori ya mis na ba ka tim jong i laming i ka jing ro jing mane Philip ban song to kini ka por ngi sungo yu blay ngi yo bandan biang ngi ka jaka amen tungin ong lai sin yo try way our lie yaro try tungin ban rai lang you kini ka jing rai kini ba thamai ngi ban pressang lang ban rai kini ka jing rai he has done great things open wide, the Lamb crucified.
grace flowing down. Worthy is He. Berulang dengan Ryla. As high as the heavens, as high as the heavens above. Great is His everlasting love. Rivers of mercy run over us. As far as the east from the west, He has removed all our sin. We are forgiven by His blood. Berulang dengan Ryla. He has done great things. He has done great things. He has done great things. Arms open wide, the Lamb crucified. Worthy is He. He has done great things. He has done great things. Our God has done great things. Our God has done great things. Thorns on His brow, grace flowing down. Worthy is He. Berulang dengan rakik tinggi, dengan Ryla. As high as the heavens, as high as the heavens above. Great is His everlasting love. Rivers of mercy, oh, run over us, run over us. As far as the east from the west, He has removed all our sin. We are forgiven by His blood. Ule kikamba, ule kikamba, ule kikamba, ule kikamba. Ktibal kner, ktibal kner. Din trausha, ulong badai. Oh, ule kikamba, ule kikamba. Ublei chong kikamba. Batsnger pong, ching ai ei bashlei. Ulong badai. Tinggal
Dakas namin ilamap yang ilamap Dakas nam Tingin ay ka jing tap tingin ba jam to try Hallelujah Hallelujah Tingin iban yaro lang try Lagan ka jing right
have come to say thank you, Lord. I have come. I have come to give back to you. I have come. Yes, I have come to say thank you, Lord. So you sing, I have come. I have come to give back to you. I have come to say thank you, Lord. So you sing, I have come. I have come to give back to you. I have come to say thank you, Lord. But oh Lord, take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. You deserve. Take all the praise. Take all the praise. Take all the praise. Yes, I have come to say thank you, Lord. Tugiban tapjam iktige chung ilige doming batme. I have come to lift up my hands. I have come. I have come to say thank you, Lord. I have come to lift up my head. I have come to lift up my head. I have come to say thank you, Lord. But all I'm thinking right now, take all the praise, take all the praise, take all the praise, take all the praise. You deserve. Take all the praise, take all the praise, take all the praise. I have come to say thank you, Lord. Begin right on. I have come to give you a shout. I have come to give you a shout. I have come. I have come to say thank you, Lord. I have come to give you a shout. I have come to give you a shout. I have come to say thank you, Lord. But hold on, sing it right now. Take all the praise, take all the praise, take all the praise. You deserve. Oh, take all the praise, take all the praise, take all the praise. I have come, yes, I have come to say thanks. Take all the praise, take all the praise, take all the praise, take all the praise, take all the praise. You deserve. Take all the praise, take all the praise, take all the praise. I have come, yes, I have come to say thank you. But all I'm saying is here, take all the praise, take all the praise, take all the praise. Take all the praise. Oh, you deserve.
day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. And I rejoice, rejoice in the Lord. Rejoice, rejoice in the Lord. In the Lord. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. I love to get one up. Rejoice in the Lord. In the Lord. Rejoice. Rejoice in the Lord. Kan ik het schiepen op hoe het draait? Kan ik het schiepen op hoe het draait? Ninja shakmen balek men haka. Kan ik het schiepen op hoe het draait? Ninja shakmen balek men haka. Lek men, how it draait? Lek men, how it draait? Kan ik het schiepen? Kan ik het schiepen op hoe het draait? Ninja shakmen balek men haka. Kan ik het schiepen op hoe het draait? Ninja shakmen balek men haka. Lek men, how it draait? How it draait? Lek men, how it draait? Lek men, lek men, how it draait? Lek men, how it draait? Do you really try? Do you try? Do you try? Bara kibering med sifken yaro den jongu. Do you try? Do you try? Do you try? Bara kibering med sifken yaro. Kan I love to get right up? Do you try? Do you try? Do you try? Bara kibering med sifken yaro den jongu. Don't get your right jump. Don't get your right jump. Don't get your birthday. Rala gikti, rala gikti, med dig na kujongi. Don't get your right jump. Don't get your right jump. Don't get your birthday. Rala gikti, med dig na kujongi. Do you try? Do you try? Do you try? Bara kibering med sifken yaro den jongu. Do you try? Do you try? Do you try? Bara kibering med sifken yaro. Say it right. Don't get your right job. Don't get your right job. Don't get your birthday. In rala kiktigen till the day I could jump in. Don't get your right job. Don't get your right job. Don't get your birthday. In rala kiktigen till the day I could jump in. Do you try? Do you try? Do you try? Bara kibering med sifken yaro den jongu. Do you try? Do you try? Do you try? Bara kibering med sifken yaro den jongu. Bara kibering med sifken.
kecil teman kecil yang dengan cakap drive. Kena kecil lalu dengan cakap drive. Oh, kena kecil teman lepas kecil dari kat kecil yang drive. Kena kecil lalu lepas kecil dari kat kecil yang drive. Dengan naik kecil tap tiba jam so drive. Yang kecil dari kat kecil play dengan cakap. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. You wanna come at you, me, give me nine, go, you may try. Me leggy come back, try. Oh, me leggy come back, me leggy come back, try. Oh, Jesus. You are the Lord. Hallelujah. He has done great things. He has done great things, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Oh, Jesus. You're worthy, Lord. You're worthy. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Tingin ibang lang, He has done great things. He has done great things. He has done great things. Arms open wide, the Lamb crucified. Worthy is He. He has done great things. He has done great things. Our God has done great things. Our God has done great things. Thorns on His brow, grace flowing down. Worthy is He. He has done great things. He has done great things. Berulang tingin ragi ketiga cungi. He has done great things. Arms open wide. Arms open wide. The Lamb crucified. Worthy is He. He has done great things. He has done great things. Our God has done great things. Thorns on His brow, grace flowing down. Worthy is He. Berulang tingin railang. As high as the heavens, as high as the heavens above. Great is His everlasting love. Rivers of mercy run over us.
tua lang tingin rai lang ka ching chong chong ki nang sha chong ka kwao ka ching i chong 와웅 칭이 스네 그슬레이 항이 가슬레이 항이 갓바가밍이 갓바가밍이 샷샘이 울라웨이노 기법 정리 양이 람마에 다가스나 물레기 감바 울레기 감바 등일반 그냥 이기기 중이 바로 울레기 감바 그티발락네 Balakner ding na usha ulombade uleki kamba ublei junki kamba ublei junki kamba Pansngeru po Jing ai ei bashlei Ulombade ka jing drong Ka jing drong drong ki Nang sha drong Ka krao ka jing I drong 양이 찡이 스네 가슬레이 항이 가슬레이 항이 갓바가밍이 샤셈이 울라웨이노 기법 정리 양이 람마에 다가스나 Hallelujah Jesus Oh hallelujah Immanuel you're taking strong me try Immanuel taking me try Try give a crown Ishanya ko try tangame Oh imani you can take it from me try Oh Ishanya lo try tangame Me love legi kaba try Me love legi give a crown Tingin ba mani sipor kamacho try Tingin mani lang try Oh Jesus We worship you Jesus Imani gagadeng show me try and play Oh me crown the cheese nay try Me crown the cheese nay play Oh I know you me try I know you me Jesus I know you me I know you give it you show me try Me long play
try cái chắc cả play ngày mình lại cái come back and make the chung you try ngày mình lại cái come back and chung cái chung you try ngày mình lại cái come back give a call and try play oh ngày mình try ngày mình try tao phải think cái chung mình cái shine ya love me you try cái shine ya love me cái shine ya love me Don boy
singi ko try me legi give a crown. Ingay singi ko try me legi come back ko try. Me legi give a crown time. Begin me come show ko try na nigga chaka try. Oh, in me keep real good time. Give me your money, give a crown and me a play. Hallelujah. Try you slow, you may try. You slow, you may go try, play to my cheese. Slow, you may go try, play, you're gonna get a lot try. You wanna come at show me go try, like a dono chingy paro try. You wanna go and pendle to try, come at show me a play. And you all let me make a puram go try and a pour a play, to make a corridor try. And you all let me make a puram go try and a jacka try. You want an IT go try, getting a pour but on sabaro. I get something but on board, get show me. Hagagatenga jong jisugi dwai. Amen. Pilawan shongro. Hallelujah. Ni ai ngo i ka jing ka jong try ni ka por ka bang dang yo i ka ban rung shi ka jing mane ba ka jing ro ka jong i. Ku blai shi bon mis na ban ba ka tim ka jong fi pi dai lam shi shai ngi ni ka jan mit. Shi ndor ka jong try. But ngay baro hagan nga por kibadan nga jaka lambat rukum ju kibapait na yeng piliyo mat shay ka jingkar ko lang baga jingiro ba ka jing mani ka jongi hagan nga janmet baga nga long ka por in poi bat sigaway ka benta ka jing shakri ka jongi kata ka long bangin yo ya ka bangin no ya ka jing ay jongi siya ka kam ka jong try baga nga por ngan khot i kong patricia i ban penkantang i ka jing ay ngu hagan nga por bat rukum ju ban dwai ka ting ka jong play bada ding kata IT ka praise and worship team kanila mingi ka way ka jirai ka badang lumi ka jing ai reding ka tangan IT ai basan marbin swere ka hagaba in yo ka ban wan shakmat ni sami ka ting ka jong play Nili lang ini duai try you wanna come out jome ko try Ngisngongo yame ko try kani ka janmet ablay kum gi khon ki jome ko try iwan ban ya ro bat ban mani ka kerteng ka bakhot ka jome da ka we ka jingmot ba ka we ka do not ablay be e jonga ban kentiu yame ublay jingi ko try ba ka wa jong ka jing isnai ko try ba ki la to ha ka jing em ka jingi mangi mat ka jing ai ka jome ko pa ba e jonga ngisngongo ko try ngi yo ban mani yame ka janmet ko try ban kentiu ko try ngi ngai ko try ablay ling ba ka jing mani ba ka jing ya ro jingi ko try ni ka janmet mela sham ka jing skau ha ablay jong atroy mi wan ban hiara pedeng jingi ngi skau ka jing daring kat ka jome ngi skau try ba mi wan ban pen kia ingi mi wan ban pelat jingi ko try ba ie jonga ha ka diga janmet kat bangi dang mani ngi ro ka kerteng ka jome ko pa ngi skau ngo e me ko try ha ka diga janmet ko try ba mi la thiet ngi daga dorba ka snam ka jome mingin dan ka diga jaka ban mani ban pen kraw ka kerteng ka ba khot ka jome ablay jong atroy ngi skau ngo e me ko try ba ie jonga ablay ba ko dor kum jo ko try ngi duai ko try nam ta jing ai ko try beki khon jome beki sa ai sha ka kam ka jome pen kan tang ya ki ko try ablay jong a try shino shino beki let ko try nagabantaban pen yari ka hima ka jome ko try ablay me tip ko try bengi tip ko try kini kalau kiski ki bakhado ko try pagaling ka ka berli ko try ka dan kam yang ka gospel ko try ablay man pen yari ka ablay be e jong a try ngi sngongo ya me ko pa ker khu ya ka way pa ka way ka ti ko try ka bala no sha ka kam ka jome ko try ngi ai ko try na bengi e ya me ko try ngi ai ko try na bengi ngat ha me ko try but bengi shani ha me mau siang jongi ko pa ba e jonga ngasngongo ya me ko try ngat ko try men ker khu ko try ya baro ki ba ai ka kam ko jome ko try kum jo ki ba ai ki online kin try ba e jonga men ker khu ko try ya ka way pa ka ti ko try ka way pa ka longiang ko try kan mat ya ka jing kraw ka jing ka kamba ki jome ha ka jing em ka jongi ko try ha ki wan ko try ban ai ka kam ko jome ko pa ba e jonga kum jo ko try nga duai ko try naga benda ka ktien ka jome ni ka janmet ker khu shakri jome ko try milong ko try
kupu yak tagi batangan ko try ablay janga try men pendap ko try yak donot ke batangan ko try me ong ko try me long ki om poli ko try yak tagi basliang ken ablay hakin ke janmet ka kten ke jome kan ai ka jing hon ka donot ke jangi ko try ngen mi nang ni ko try ringkat ki brio ki batamai ko pa ba ia janga ngeduai ko try ke jing don kat ke jome ko try ha ka por ke bilang sabaro ha ki sangti ki jome ha ka kerteng ke jong jisu ngeduai amen but amen. He has done great things. He has done great things. Arms open wide, the Lamb crucified. Worthy is He. He has done great things. He has done great things. Our God has done great things. Thorns on His brow, grace flowing down. Worthy is He, as high as the heavens. As high as the heavens above, great is His everlasting love. Rivers of mercy run over us. As far as the east from the west, He has removed all our sin. We are forgiven by His blood. Kaching trong, kaching trong trong kin nan sha trong, ka krao kaching i trong mu wa ching is ne kashlei hangi kat bakamingi shan semni ulaweng no kipop chongi yang ilamam dakas nam yang ilamam dakas nam. Hallelujah. Ai ngồi play nam taka worship team hajing siang empat sukwa akan kut ngasom gadon hagajaka ke ba hajan bahabat ublay bat kata kadai ke ba indalai poi setei ngin sayo ban mat ikani hagi benta ki ba kanum kut shu ban ngiyo ban pertai ke jing khoi ke jong play bat hagini ko por ngasim biang ngini kalat ban pedang subhai pi baro kitu ki berangwan hadian ka keteng ke ba tiang tam ke jong tra jisu kumjuro kitu ki badang sedang ban play ki mobile ki bi jong fi page online nga pedang subhai fi syakani ke online stream ke jongi haga kerteng ke batiang tam ke jong tra jisu bat hagini ko por lesi nga kwa ban ui la dadon menu ke dikasien ke meningkong
P1 hakani ke jeseng ke jongi kwa mat penang subhai fi pila ban pen pau dok pirai ke keti ke jong fi da kadai ke sien ke beningkong P1 hakani ke jeseng tonga iki keti ki don ki bara to ngin let ngin ai ke jing thap keti ngi penang subhai fi baro bat ngange kanum long ke sien ke bakhat do yai wan hakani ke jaka ublei unang yai kerku ya ke chim ke jong fi makani ke por ngi don kini ke jing duai ki bangin let bene duai lang dengan puli kini ki kerteng bat nga kerpat pina sengap hang inyo beli ben duai lang nam ta kini ki kerteng baro ngin duai nam ta idelisha renja idon pedeng kemet kebam syat bat idon ke jinglang ha ka trai ke po ka tha kemet pang sengkai bat jarho ini delisha renja nang ta ngin duai ru nam ta Amanda Warjri idon pedeng jo ke exam ngin duai ru na kebentai Ophelia Lingdo ini ru di bedon exam nang tangin kan mau ru ngin duai nam tai ini Sikhalin Kendet idon ha ICU post support care idon ke jingmen saw na ke clear bat imtip brio ngin lek bane duai lang nganget ublei unle ke kamba ngan bu ke keti kini kerteng baro ublei utip ya ke jing don kam jong ki ngin lek bane duai lang ni kapor atrai bu blei bu pa jingi baham neng sai sien ngi wan ke ket jis ne ke jame ko try ngas ngongo ime ko try malong ublei bu pen khia ko try ba ke tien jame ko ong ko try ba ke jing khia ko long ukpui ki khon ko try kum ta try nga bu kti kini baro ki geteng ko try jisu bekerot kini baro ko try ki banan banile ke exam ko try jisu ko nga doi man ai ki ke jing la man ai ki ko try kata ke jing shai ko try ki la ko try ban pen kre ban le bhai ni ke exam ke jong ki yo ke jing job ko try ai ki ke jing ko ke jing khia ba ke jing pang ko dum la ban pen wet ke jing la exam ke jong ki ko try shimti ko try ni daily sharan ja ko try jisu bekerot ngat kren ni ke jing lang om ke try ko jong i baro kan rengat ke kerteng ke jong jisu nasan try ba ke baro ko badon ke ni gamet jong i ke bamdai ko try kan ken ria jisu nan haga kerteng ke jong jisu nasan but try ngabu tiru nam ta ini Sikhalin Kendet ko try jisu bekeron ibaran peneng ke jing bam tip breu na ke jing men saw ke clear ke jong i ngat kren ko try ni ke blood clot baro kan rengat ke kerteng ke jong jisu nasan but try ngadwai ke jing khia kan long ni ke clear ko try ni yo ke jing tip breu pat ko try nganget ke kamba ke jome kan long ke chim ke choi nganget ke kamba ke jome kan long ke try ke chim jini delisha ko try ba kita baro ko try ki ba nget hame ko try ki ni op diang ke kamba ko try shimti ko try ke ni ko por sai sisien ko try ngabot ti ni ko por ko try ka bo shakri jome on ai ke tien ni ke jaka ko try ai ke tien jome kan long bal pensle no do men sim ko jome ko try ba ke ei gabangan kren ni ko por ka nom long da ke ching start breu ka nom long da ke ching la breu ko try ndre ke ta ko me bu ko donot ko try ai ke tangan yo bani benta hai ke ni ko por ko try jisu ko shimti ke ni ko por ko sa baro ko try pen kre i ki donot jeng ta baro ke biyo snow ko try do men sim jome ko try bigila ban priang ni ke tien ke jome kum ba ka long ko try kin mi nang ni ke jaka kin mi ringkat ba ke jing ku jong ke tien ke jome mengapa ni kini paro ke kerteng jong jisu bana nasret amen hallelujah to ngin long relax ngin long kemen ha ka donut ban priang ke tien ke jong blai ngin hum long serious tan ngi wan ni ke jaka ka dei ke ching kemen ka dei ke ching don kat ke jong blai to ngin long kum ta bangin priang ke tien jong blai da ke ching kemen to ngin ni ban phai se ke tien ke jong blai na ke city se ki nong Ephesus nong basan na ka dekat ba khat san ter tok mi bhati kum no pian om kum ki bam stan hnrei kum ki bastan da ka basius pa e ka po na ba kini kisngi ki long ki basnio na ba kum ta tu wat long pi ki ba bie hnrei ki ba shempang ke e ka mon utrai wat bat tu wat long pi ki ba bua ta ka wan ha ka badon ka jing kenwen hnrei tu long ki ba dam da umen siem kata ka dei ka bangan ni kren ka ni ko por tu mi bha kumno piat kata kadai ke jing kata kadai ke kerteng ka banga ai gani ke jing kren to khmi bha ti kumno piat ka bible ka hikai ngi banginya kum ki bastat om kum ki bam stat bat ngi tip wat ha ka perthai ru ladang ngi duna ke jing stat ngin poi klumar ke jing lenti ke jongi kat no tam ha ke jing em ka ba kenja men sem ha ke kitab usia ka lonong basaut khat ban riu kong no yau pai lang jonga la penjon namar bamdan jingtip ke jingtip ke tien jong play kan hikai bat kan yarap ye fi finiat ke lenti ke badai takadang ai kerteng ke ni tuk mi bha ti kumno piat kan nu na peng jongi hang ni nginget mangi em kisingi bakhado amen ngi em kisingi bakhado ke jing kmi lenti
jongi kalong ia kecingwan ke jong trai. But ke ei ke bangingi dei banle hakini ki por ke bangingi ap ke kecingwan ke jong trai. Ladang ngim dan ia kecing sempang ani tu fi ngin sya rong no haki ke ei ki jong ni ke pertai. Yohanes kan nong baprad khot life art ko ongkum no. But pinyo itu ia kata kecing sisa, but kata kecing sisa kan pelan ia fi. Namar ngi em ka por ka baklumar ba wat ki praise worship ki jingwa ki badon mentah ka pertai ki babun lesi ki don ki bambiang ru wat kum kata ka lenti blai ka bangingi ngi kemi lenti teng teng ngila banir wa ki jingwa ngim sungu tho ndrei ki long ki bam dei kat kum ka khtien ka jong blai magidan shibun ki jing penwet ha ki nya lenti ka jongi takada blai bo e ka ni khtien ka donul ka jonga to kemi ba te kum no pia bangini o I ya ka ei ka bo blai utmu na ka ni kay kabangiya kren menta. Nang tangan asyos ko wigit khot Bible kata kalong nakashtish kinong room kalong bakasan khot kabasaw ko ongkom ni. Namaria ki ay baro balatho men barim latho khnang banlong ka jihika yangiken. Da ka jing yaisha bat da ka jing pentengen jong kita ki jing tho bangindup yo ka jing kermen. Ngihap ban pensyong norim na ki jing tho na ka tien ka joblay baka jingya jongi kanlong ka babet kanlong babiang kat kum ka ketien ka jong blai bat ke bang kwa ban let ban benta bat fi ke ni ko por ngin let ban benta tang na gawai ka lenong kata kalong na ka gospel ka jong Matius ka lenong ka ba arpusan ban nga I bo Jisu ukran hang ni lightly ki bedon kam kum ki bangen kum ki syakri ka jong blai habang ngingi ya da ka ni ka lenti ka ni thui fi ngin no mes ya ka plan ka jong blai Tongan lek ban pulie le sia yai sya ban ngangan kham pulie kham jrong khendian teng teng ki don ki besik ongenga pli jrong ngong nam ta jong fi ki batip ki Bible te ka biang gan na shu batai si khot ad khot ndre ki don ki basngap ki bam tip ja ayu hang ni ada nga syukran tang si mo si khot ad khot kan pen klumar ki num so tho ki tengah kwa ban pulie khnang ma pin yo ye ki ga bajang ni tongan pulie ad khot ka ban ning kong ter onda kum ta ka hima ki beneng kan longkum ki shpongot ki thaisati ki bahaba kila shim ki syarak jongki kila mino ya ka ban letan ya unong let kurim sangot tie na ki kila long ki bestan bat sangot ki bebiet kita ki bebiet haba kila shim ki syarak jongki kim shim la shim ru ya ko umpniang lembat ki ndrei kita ki bestan kila shim ya ko umpniang haki kulpi jongki lembat ki syarak jongki haba uta nong let kurim ula pentut kila samthia baro bat kila yo thia ndrei mensteng senya kalau long gecing perta hakmi uwan unong let kurim to mi banitan yo onda kumta kita histi baro kile yeng ba kile snai ki syarak jongki kita ki babieti kile ong kita ki bestat to ahingi na ko umpniang jongpi na bagi syarak jongi kin selip ndre kita ki bestat kile thu ki ong bayo kan omdap yangi ba dia piru to kielet ken si kita ki badia bat thiet ila dia haba kidang yelen ban thiet dia lawan unong lek kurim kita ki balak loy ki lek hapot lembat u syakajing khwai syong kurim dia lakhang gejing khang hadian kata te lawan ru kita ki wei ki theisati ki da ong ko kenrat tu pliengi ulaya thu ti ula ong shisha nga ong hapi ngam itho yapi namar kata tu syarai na ba phimtip lemni kasngi lemni ko por ha ka ba uwan ukhon ubrio pindapet yang ni ka kren syapang kajing wan ka jong Jisu Kabaning kong kalong baro sipongot kiri kita isoti. Lesi kiri kibariam ya tho penkre kecingwan jong unong let kurim. Kata kiri kecing penkre jong ki baro. Man ngaku aman peni pi hang ni pleng ladang ni baro ngi be penkre kadon kepor badon ki babiet ru don ki bastadru. Namar hakur kom berkat jongi hakijing sekri blay jongi don ki babiet don ki bastad bat ki babiet ki du man let syak jaga ka bautrahai ukwa ki bikin let. Kemudian kong ngai baro si pongot kide kita isoti ki bariam ya tho itu ya ki nakariam lesi mengin let ya ki be tho songkrim yo senrang laban num itu ru la baro ki riam gom to ndrai ya ka kentei na jinga fi itu kede ganong let kurim namar kariam jong ka perdo na baro bat hang ni kini baro si pongot na kariam jong ki la itu kidai kinong let kurim. Bat kini kinong let kurim lesi ngalaban ong baro kini ki Kristan. Nga ngalong way ni kita ki bahasa sosarong bah. Mensyo anda pendap aki form mo ki apply kam ne bangye apply ki scholarship ne apply ki berkhot nda keren sepang kaniam hi
ngada sutanat banong Christian. Namar balay ngada su sarong ila dia malong Kristen wat lang ang patip ublay. Hadu menta dang buon ki basu sarong bakide ki Kristen. Ndrain da filayan kat kum gani ka Christian jong blay ay masih bentang ni fingan ni tu fi pisa syai ya ke ay ke balong Kristen bat ke ay ke basul kam ba filong Kristen. Bat hang ni ngai babaro kilong Kristen. Ki ba ap yunong let kurim. Nang ta ka baat pada ngai bakini baro ki don syarak. Lesi ngan kham yakran bah kini ka point ka maningkong don lightly ki point ka mangan yakran ngan kham syong ha kini ka point ka maningkong. Baro ki don syarak bat bahai ta ketian. Matius kalau nong besan dekat bakan riau ko omno tu pensyai kum tai ke cing syai jong fi khmat ki brio kin yo i ya ke cing le babha jong pi bat ban yo ero yu pa jong pi ubah ki peneng. Baro ngialong Kristen nanga kenbe aga partai Kristen jongi baro ngiale jeseng baro ngiakran ki ketian jong play baro ngiarwai ki jing rwai gospel. Ada pipet baro hoi kilong Kristen. Ndrei ka don ke cing per namar balai hang nie baro kini kispongot pindapen mdan ban ong yaki bakini sangot kindo let bau trai. Ki biang lut na dong sedong. Bat hang ni ngai i kini gawai ba pleng ngila ban pensyai da kicing syai ka ban baru. Hagi sinyal enti kum ke Kristen ngala ban disguise sila dia ngala ban le pastor ngala ban le basan. Ban le mnu ban le ban syakri ki brio ban le shibon ki ke ki brio kin pe nga kat itu iba mar bentum don. Ndrei hang ni kimi haka do nuot jonga kimi babun ngilong Kristen ngisyakri babun ngidang long hakata kedur yo try rong impat mat yo mesim ba khoi rong impat yo aga chim jongi hendrei ngile kum ki Kristen ki balasan ba ndai nga syukran ni kani nga sapeni fi ke ga bajang ni bat hang ni lada fi pet ye ka tu ka jingja baro bang la puli mentan ujisu ukran ni kisngi bakhat do amen. Ukran ye giski bhado e jingman jong nong let kurem. Ni ap ye kata ke jingrong no. Ndai balai fite ukran ni sarang. Bihrai jisu umtip akin ki por jongi ladon ki LED ladon ki wepat ki jait light ki basai. Ndai udang keren ya ke sarang. Bat ngalong ke jinglong jongai kalong ngasi sunat banti ye ka tien jong blai balai ublai ukran ni ke sarang. Bat ngan let ban lambat hiru kendian balai bangawa ngakwa abane kran sepang ni kesarak kadon ke ke bejeliu ke badan hagani kesarak nomor balai ngapet kini sangun kidu lek bandan ringkat bautrai dei tang nam ta kesarak ngamen suang si perkat kidan sipungun lada kesarak ni mensuang si dan kelenten mengiong lada dei nam ta ke jingsyai bikin ya lenti nomor bauan ha ke porsi teng senya min miat lada dei budan kam ban pensyai nganget lada ke ya arngun ladon santli serang mdon jing i ru em kila ban ya kini gelenti hendrei kini gi bastat kilam ai umpenyang ro bat ngai i hang ni ba unong le kurem upentut ondo la pentut kawan ke jing samthia bat ka bible ko ong baro kila yo thia mdon bala ban yeng ben ngani thui fi hakapo jong ke jing baro ngi samthia baro ngi yo thia mdon bakhlan hadu kata bat hagi sinya lenti jongi ngai don kapor bakadon ke jing samthia ndrei umensim bakhoi uyai kersio na kapor hang ni ru kadan ke jing pertabu nong le kure melawan kia penkre itu ki syarak jong ki ibar khot kumbang ye fi ningkong ngi pensyai da ke jing syai ke jongi ngila ban su ong bangilong Kristen ngila ban syakri ublei da kata ke jing syai ke ba ngi su le men le na la dia bat ke mga i hang ni kolong hakapor ke jing anda bonong le kure mo pentuat hakapor steng snya ka kran ni kapor ke jing kenja kapor ke jing kapor ke jing long marway bat anda poi hagani kapor ni tu fi ki babun kimla banyeng nomor blai ke tu ke jing le men le ke jalut par khot lam da fi don jing sha si sha hapo jong fi kani ke jing le men le jong fi kan lip lut kan jalut bat de hang ni mga i ba kini ki babie kikut lut ke jingle jong ki berkhot kina pet mdan umpniang jing syam dei bagi klem ra umpniang ni tu fi ki klem don umpniang ro lesien de fikran pangata lesi filang yo asngo gi jing kai mo ki brio ki bayat ha ke jing ki bon umpniang
Kat nun na pring pipiat ka jing kawai hadian kawai hadian kawai. Katua ka di jing terlihat ya fi no blame. Kat nang terlihat ya fi pinang mi umpeniang. Kat nang terlihat ya fi pinang mi umpeniang bat ka syarak jong fi kan nom lep lan mar ko umpeniang kebun. Apreng jong jing apreng jong jing le ni ko umpeniang ka don bat ka ni ko umpeniang ka yai pen me ya ka tu ka syarak ka badon po jong fi. Bat hang ni ngai ko bong fi mene ka ba ublay ukuran hang ni ka mat pedeng jong ni ka bangakran hang ni fi ka de ka syarak. Bat nga kuha manginlet beneti jeliu nga ngini tu fi nga syam mikini ka tukan nes naman swa bat nga ngelet banting ong balay ukuran ya ka syarak ni. Do let beneng tang namta ka syarak ang perkat ka don jingmon yu ni ka syarak. Tingilet ban pa siya katian jong blay. Kay gani ka syarak. Hagi kita problem nang barpau ko kot barpnyo ko angum no. Ka mensiam u blay jong brio kalong ka syarak jong blay. Ka mensiam jong brio kalong ka syarak jong ublay. Fi ka syarak kayeng nam ta ka mensiam jong fi bat ka mensiam jong a. Uci suang ni oklam kran mi ka syarak ka bayara be pensyah mi ukran ya ka mensiam ka jongi. Ka mensiam ubriyo kalong ka syarak jong utray. Ka mensiam lani ngladangi ong ka syarak kayeng nam ta ka mensiam lasi jing pen paulo nong basaw khat basan lasi ngan pen scam mi ka iga bangong baladan nyo ki syarak ding batang akhmat kata ka khat ki balong kita ki nyo ki mensiam jong ublay. Kemudian ka syarak kayeng nam ta ki mensiam. Fi habakini ki sipongot ki dan syarak ki dan mensiam lol berkhot tang ba kisan ngot mdan umpniang mdan ding syo. Bat kay ga bangang ihang ni ublay udah hukum mi Moses hake kitab Exodus nong ga arpnyo ga dekat ga arpo ya ga ban penme ya ga taka syarang klem dapun kihap banda yo e kumpniang ka ba khuat ka mam tedem ban penme be hakani ka syarang ban kani ka syarak ka di ban me be hakani ka tabernacle. Lesil lagi keren syafang ka tabernacle hagi por bamenswa kadai ru ka temple kadai ka juhi tamba ka tabernacle kadai ka bakal kisna ka tan ka bakila ban shift na kuwi jaka ndray ka temple kadai ka bolong fix sa kuwi jaka ndray ka jing sakri baro kalong kumjo baka syarak kadai bandon hang ta baka ni syarak kadai ban me klem depot bat ka siti ka maningkong sinong karen nong balai khot bakhan re ko pipim tip apilong ka yeng song ka jong utray yeng song jong blay lan ni ka temple ka jong blay bo mensiam bo ko song sa apo jong fi mentang ngilong ka temple kat sa bangilan ngidon lang ha ka temple ka ba ublay usong ha ka donot ka jongi kumublay hukum Moses man penme igani ka syarak klem depot kani ka syarak ka jong ublay ka bolong ka mensiam jongi ka ban me klem depot lagi po yang tangi haban perhat donom peniang ne fi ka ching im ka ba syak crush ka ba syak teliat na ka por ngani tu fi ka don peniang be ka chim ka stan ka ba shule men le ko maongi fi men ne kanum don peniang bat ka poi ka por kan limp bat kan poi ka por ka jaka ka ba e lesi ngan lam fi kan dia show Adam ngaman siya nga say perkat baliw Adam tip ila dia bo lingkot aswa bun ham nga say perkat ya kata bau blay uwan yu Adam hang tu uri na marbula lingkot ngani tu ifi ngalap ya kawai ka research ka bakile mentala khasan snem kilap ya gani bakani kas ni do ka jong ubrio ka don ya ka jingshai tambah kani ka jingshai ka like baduna hadu ata baki khmat do jong ikinom la bani ndrei hapo Japan kile research kani daki kamera ki jong ki i bakadon ka jingshai ha kani ka sni do but ka highest level la ni ka taga level ka baka jingshai ka long ka ba khlan e ha kani ka sni do jong ka dei ha ka por janmi on nga yo puli kini nga kan ma bu blay wan wat yu Adam ha ka jing pengat jong ka sngi ha ka por janmi but abo wan takada ublay usong Adam medan senuan marum isu itu ke jingshai mudur fi Moses ha ka met do ka bapop ku mangabat mapi hadian ke jing hab jong Adam but haba kata ka kesni do jong lesia lapi ko ban pen ka tin jong dei Exodus lapi sawar pundai kesni do jong ka tingshan ber na suma ta ketian ber ka pot kepada tabar namar bi kon Israel ki paban yo ban tap daga biel namar ba ito ya
long timla sya ya tu ka jing syai bat ki kwai u ba untap da bil namar ka thaba pala ngam mudur u i tang nadian Moses ublei mudur fi Adam ha tu ka met ka badang hok ka badang khoi ka ublei thau u ya kendo ublei man la ka sngi hak jan miet mo man hak jing pengat jong sngi ublei le me kendo boy Adam nga perkhat ka jing syai ka bami na ka met ka jong Adam Lesia la da fi bu iwe dot hagini ki light ki ba khlan ki ni ki ba pen thaba shini shopo ka stia pinawan ang ni pin pet pinami nga sa sungo tu pleng Adam ya kata ka jing lengkhoi ka jong una mar blai ka jing syai ka bami na ka met ka jong fi kani ka di ka jing syai bu jisu song ai ba ka jing syai jo fi kan syai so pertai ngam tip pi experience ni em ngadan hoi ka por ngam nge thui ka ni ba sarong dai ngai thu panganget ka jai ki priyo jong blai par khoi ha hoi ka sian ngadan hoi ka chaka ngatang yeng ngam ap doktor ng padan doktor ban lisim dawai ngan mul lisim dawai ya iwe ni ki khon yeng ngai yang doi iwe ikong iba khot yang bat ngaro di tipol jan miet kwa di syai ngan wat dukan syai ikot bat di ikot ngapet ka di dukan syai tengah li rong ong kum noi tikong ikot yang itu orang itu yi ten la rong ta po tengok ong pidon syai yang hoan magadi dukan syai ngadi syai em ta tinang asiu ba syai kam tre Tengok orang belim tre, yang em ngakot mengati fi. Tengok ngapi kot ngapi itu ni em. Yang ngami itu fi ta mengati pilih brio jong blay. Nganget iki bun ki brio jong blay ki brio ki itu kadon ke ke bau blay ubo aga cem ke jongi. Ngim so tuan ngalap iki ni ke research baki lam ajapan baka ni ke sni do kadon ni ke cingsai. Lesia ki por menswa ngasam ngadasam kiru idon ki perlo itu ba marbenti bali ngamli ni tu fi. Ngamli tangba ngamtip ki i hakanor kom imat ki i jan miet mat baktabar siat do den rai ngai gini ka wei ba ka don ka chingshai ka banau blai ka badon ha ka chim ka jonga ba jong fi kani ka syarang ka jong blai ka di ka mensiam ka jonga ba ka jong fi kani ka don kam pniang na ko por so ko por bat ka chim ka ba syak cross ka di ka ta ka badon pniang bat nganip ngan pen i fi hang ni ka wei onda ha ba kani ka syarak ka lim Nampan onda pilih pom, kini kesyarak kan lip. Habo Adam ulep pom persya ublay, kini kesyarak kalip. Kecing syai ke jalun, nak mer kecong satip ila dia bolong beleng koi. Bat babun ki basyakri blay ngani tu fi onda lalim. Ki persyang ban tangding dala dia ya kini kesyarang ngani tu fi kalau ngau bemensau haduk kata-kata. Ndah ba kesyarak kalim ngani tu fi datang utrai ubala ban tebe ya kini kesyarang. Sam kalau nong bakat pra ka dekat ba arpu fra. Naba mentebe ya ke syarak jonga utrai ublei jonga un pensyai ya ke jingdum jonga. Kasam ka keren ni ba udai tang utrai ubala ban tebe ya ke syarak jong fi bat ke jonga ke bolong ke mensiem ke jongi mdan bala ban tebe ding. Sengap hangan pen fi kini ke wei. Namar kadon kading ke bakhala. Lesi nganum keren ya kata kan nomor lada keren ni gani ngai kalong serius mo ngalaman ong kalong kebakham maru igi bubuhon bisa kriblay mar teng ladang i baklawan ra ding ni tu ifi kading no blay kan thangdo ingi Leviticus kalong bas pau dekot ke benkong bat ke baar ke ong no lesi nganum pulilot unada bot abihu kilaknya aingu o khmat yung trai da kading khla ya ba umsim la hukum yaki bat bro angot kiyam hap khot igi wei pat banlit bantan igi tu ki met hap jongki nomor blai ki ai ka ding ga bakhla mudur kini ki wan man syakri ublai ti ki wan ban ai ngo ublai tang namar ka ding ngaku apin dapat ba tang namar ka ding ki yap bro arngot takadaw ka ni ka mensiam ka jongi ka bolong ka syarak jong blai dapet ba bayok ka don ka ding ga bakhla bangingi wan bantang buan ki buara da ka ding ga bakhla ni tu fi kalong ga bensau hadu kata-kata Moses habau tebading hakani ke tabernakel mo hakat tu kisyarak bedana ke tabernakel lenong ke basafo ke dekat arpsan Exodus ke ongkom ni Moses ulat tebe ke kisyarak akmat utrai kumba utrai ulah hukum yau pimla ban tebe ding kelumar hakini kisyarak uhab ban tebe ding hakmat jong utrai kataru ulah hukum utrai marlat nang ta kading ngabakhala kebapimla menwara ding hakani kesyarak. Bat nantanga isu kaktian ke jong play ko omno hak Genesis kelenang ke baar ke dekat wenrio. U Abraham habulet man kenyai Ishak nga ngasik berkat ikani ngong uyai lais ngi lenter
Usaki usa show tu lom. Ura bat keding. Uklam ra ada kaya nuga ban penmeding hang tu ura bat keding. Fi gedon gi beri agak tiang kan jong play pengi hap mas tu balai ura ini keding. Kini keding kedai bala authorize do play. Kini keding kedai bala itu do play. Haka jaga ka ba udon bau kenya nak pos-pos yang mereka tu keding pelip. Bat hang ni uhap ban ra daga tu keding umla ban tebe daga wepat keding. Tak ada ke mensiam jangan bajang pi ke belong ke syarat jong play dapat bah yang itu be daga wepat keding. Nang tangin lek ban pet nong bisyar kal nong ban rio kat arwai ka omno keding kami no mau siang habau angel utra lu pendai tu do jong ding do hakata ka do. Keding kamuan bat muntang ugidian uklam tang ding hang tu. Usubu itu ka do atau mau siang. Bat nganget udah utrai ubay kendo ya u. Namar kedon ki bentak tin jong play bong utrai. Upendai utudo jeng ding do bat keding kami nau tu mau siang. Fi gani keding kamla man sia tebe lemuk leman mangi. Ngimla man sulit ra jing kenya ban ada ko keding kan long keding ka bakla ba ublay un bam do ingi na ublay long keding ka bam do. Kita peningkong siem nong bakat pra dekat blai prang ai bun kit khat bible kanang ban pen scam ye ke bangekran pi pinsha ye ke bangekran u yo honest o Elijah udwai ke ding jong play ka hap na jrong u klem thang ding pet pha bagading ke dai ban long ka bawan ben now play lesing spisa shai in dai kran shu ke bangekran hadian Yohanes baptis ong kumno wanga pen baptis fi ko reu tabuan na din jong pen baptis fi do mensim bakot ban da keding ngam sam jusu thu pen baptis da keding ha kanur kom ngam jusu thu dan lagi bo ngal ayo tin baptis keding ong kalong kumno o ko khluj lada fi kwa masu thu di tangak tin jong play pen shai fi mdan bala ban interpret ka bible ngani thu fi lada play pen pau ka Bible ka interpret ka Bible na ka Bible ipin siya ka iba ka to ka Bible ban nga ihang ni pleng onda hakikam ga apostol onda ba ka wan umsiam ba ko ni i yakitli ding giba syong hakikli yung ito gibrio baro takadaw jisu ang up Jerusalem nai pat len nai rading da ka way up ya ka ding ga bawan no blay fi kini ka mensiam ka jonga ba ka jong fingan ito fi balay kini kisan ngot gibabiet ki do ban len Kapaning kong ngong record yala ka chi mensiam ka jongi. Pet bagani ka mensiam jongi kanumyo da ka way ka ding ka bakla. Pet pinyo na gaktian jong play ka baday. Kibubuan man ta ki bayeng bay syakri ngani to ifi dan bad syakri da ka ding ka bakla ro. Kaklumarlot ka jing syakri barkhat. Na maublay unom pniang fi bahanda ba kilawan ra kilame kisyarak kilawan ra kayo pniang na kilawan kilatiet ngada puli fi mena kilatiet ka jing khang unong lay kurum ngam itu. Ublay unum itu dagaway pat ke jading. Riko yala ke jong ke jing imensiam dia pinsngo tu ya ke jing yan ti jong pibat ublay. Kata ka ke benta ke beningkong ke banga khamsyong slam ngilit pek sa ke benta ke baar tang na gani ke lendong ni tu ifi ngasay sibon ki kay nagaktian ke jong ublay ke beningkong ni hab riko yani ke jing imensiam ke jongi. To ngin riko bakandon umpniang na kapor sa kapor. Ya hakalanti ka baday wat nagaktian ka jong ublay ngalapan ifi daytang gaktian jong ublay daytang ka jing siya ka balaan plat luot yangi to nginom wat ding na waypan to ngilay ban pulis isu nagaktian ka jong ublay ka benta ka baar ng mga to ang ni kalong penon kam hok ya ke aka bo ublay ula ay happy bo ublay unyo burom tongan pulis nakatugajuk lanong nakadukot ka bakat saw ter Onda kumta kalong kumba ubrio uban salet jinglet syakawai kari ubala khot ik syakri jong u ba ubala ai haki ya kispa jong u dia hawai ula ai santalan hawai patru ar hawai patru kawai hawai patru uwei kat bakum ka but jong uhi dia kumni ru ula let chala ka jinglet onda kumta ubayo diang ya kisantalan ule khayi batki ula panman ya kiwei kisantalan kumjuru uta ubaar utaru ula yo nong kiwei pan ar. Utati ubala yo diang ya kawei ula leti tliu haga kendo ba ula buri no ya usbai ukenrat jong u. Ti onda lakham slam ukenrat jong kita ki syakri ulawan
uya ken bat ki te onda kum tau to balayo priang ikisan talen ulawan ba ulawalam ikisan talen kiwe pat kitalen do ongko kenrat mel ai nga santalen hakmi ngalayo nong santli kiwe kitalen ti kenrat lo ong u phame u syakri u bengen mela minat haki bakendian ngan bu ime halor ki babon to kelet rung sepo ke cingkemen kenrat jome utaw bayo diang ki artalen ulawan ulaong ko kenrat mel ai nga artalen hakmi ngalayo nong arteli kiwe kitalen kenrat jong ulaong u phame u syakri ba bat bengen mela minat haki bakendian ngan bu ime halor ki babon to kie let sepo ke cingkemen kenrat jome ulawan ru di utaw bayo ka wei katalan ulaong ko kenrat ngatip bamelong ubri uba on nagbamem syam labet bat ubelum nagbamem syam lapen sapret kumta ngalawan kumta ngala syap tieng ngalalet buri katalan jome hakendo hakmiru melayo elaka jong kenrat tu lo dia udaya tu ulaong hau meu syakri baman bat baalia melatip bangot nagbam syam labet bat bangalum nagbam syam lapen sapret kala day yame na makatapan ay husbay jonga hakiba aisut bahabang awan tingan dayo shim yala ki jong bat ya kasut namar kata to shim no na u ya kata katalan to airu huta ubadan kisfotalan na baha uway ubadan on ai unyo ka badap tamru nrei no tauba ubam don wat ya kata budan on shim no to bread no ti yu syakri baman syaka badum ka bakham cingai hang ta on long ka jinglingyar bat kum dat pnian pinda snap ikini ka jing tho hang ni ya kai ke buji su kran hang ni ka kran bet syaka dujok ka kran bet syaka beneng rung syaka jing kemen jong kan rat ban bread syaka ta ka badum ka bacingai ka ba mo ka don ka jing stom hang tu ka ba kran ni ka dujok ban nga persyang ban pet mensyang si perkhat ngini kitalan ki dei ki ai ngam jula man nga perkhat ka dei ki ai mo santeli nga perkhat kilom ki medal na kilom ki ai ndrei nang alit man wan nga tien jong blai talan ka kran ni ka jing tho si talan kay rangkat lakum no arfu kandai kilo bat kadai ka jing tho ka baki tho ya ka siar bat ya ka rupa hagi por ki menswa kamon uni unong le jing le u a ya ka spa hawai san talan hawai ar talan bat hawai shi talan bat kini ki jing ai jong u kim sa kom tu undawan u ya khen pat bat ki ka no ki yonong fitip kani ka keren ya ka keren ya ka jing ai ka jong ble ka chim ka jong fi kumno fi syakri oblay kabaning kong maneng lay kran ba fin rikho ya kici MNCM ka jong fi pet ba ba ka syarak jong fi kanum lep kandap pniang ka baar ka ay bublay ay kici ka jong fi lesie nya pet barkhot ba kici syakri ka day tanang ni em kam day tanang ni kam day ma fiyang nang ni ba syakri oblay pidon subon ke ching ai hoi lesie don ki boblay ai fi fila man kran ke tien jong blay ki don ki boblay ai fi fila man yalam ki ching mani ba chero ki don subon ki ching ai ki boblay ai ya fi ngi haban pet ba namar ublay on the one unya kenya ke ni bo ai ke chim jong fi ha ke chim ke jong ngam changam ju su thon dang la su tho ikini ngani thoi fi teng ba mo por bi offer yang aban long masan ni fi mot ngakemen ngani thoi fi ka ching sier ka ba pim tep ngamaroi ngas ngo tho kata ngam i ka kerdan nga i ka jingkit khali ngam tip PPE ne em kom ta ha ka jing syakri blai nado menu ki don ki offer ki bobon rei nga ngapet ka jingkit khali la dangam pala ngam not pansim nomor blai nga tip pangahap pan yak hen on the one otrai nga i bobon ndai mga syukran ni kani bobon pro janga ki kwa ban long pastor no ngong do blai la pelong ye fi ngom dan bala ban pensange do bleu la pli jing kham dam la khang do la khang rum ton bala ban pli wat pli hi no bleu dang khang ban kata ka dei ka ba ngi ha ban yu i ha ka jing syakri blei pen yu i ya ka jing kit khli ha khamat pi pendem ne mi ke i ka bleu ai le sing la man ong ni ka wei le si bleu ai fi ka spa don le si na pleng fi ni pi le ke rup shuroi be ka spa kawan be namar la da ubaman ukamai ni tu fi ka bible ko nguthap akapla ka papei kamroi kaspa ndrel da kaspa jong fi karoi kaspa jong fi kadam pet bha ublei undawan pinhap anya khen bat ublei pile ayu na kabenta kahima ka jong ublei kibubun ngangai i gidan kibre ki badan syai kani kacing la ban syakri ublei da kacing dan ka jong ki ublei la kerku yaki bat kedan ka por pangya kendo bat ki kaya bet kecing syakri namar blek ki ai sibon
Kita ai ru nomor bubleu buat ke donut jengki ban ai. Kata kadai ke bubleu la buat ke donut jengki ban lek kum ta. Dan pada ki badan ni ka sap ke baper. Fi kan ka sap ngani tu fi pimla ban transfer na way shaway. Ya kay ka bangala ngamla ban transfer sa fi ngala ban hikay fi tam pinum nang ko mga nang mga. Fi player football utu bala pa fi unikay fi ba pimday player football ni tu fi tiblot na pim lang ban lek kum to. Unda batay u fin tiblot ban lek no ban kenjat kum no rein da pila kenjat kum poi kum to kum balong. Namar be ya ni ka sam ubleu ai hakikat to kan ni. Bat hakising sakri bleiru kadan kasap bleu ai. Kidan kibriya ko bleu ai kasap ngasi yos ngo kibriya ba kirwai. Tang sngap ikajing rwai ka jongki mlang pet jishnu ko asngap sa pilong ne em kum ta kadan kasur. Mensyang asngap kajing rwai jong elbes mo. O nga das ngo syo ba. Namar kasur jong u nga da so tanan. Bat nga tip li mensyaw de warwai gospel. Ngasi perkan balay poi sini. Fi bubuan de mentagi badan ni kasur ke bebet ban rwai. Pinakli ki filong yu kilong Kristan. Hendrai ngilek kum no fitem. Ngihlam ai sya ka badai ban ai. Ngihlam ya khai ha ka hima ka chong play. Dan ki badan ya ka ching ai ba kencaman sim. Ngim pelut ya kata baro ha ka bangin lem no bangin invest lan ngin ya khai ban penyar ya ka hima ka chong play. Ngalap don badan kasap ru ban padia na ko yeng ha ko yeng ani tu ifi nga itanat igini gibre bala ban le kum dia le sia da punang kam da katien ka e mo yong balorni ndrei nga itanat igini ka jingla fitem ladangi penan kam nam ta ka brom ka jong oblei silap nem gibre bin ong pitip jayu mena ka adat ka skor jo fi ko asngam pitip jayu ye itu Kadat ini skor piku asngap piku atim. Kidon sapru. Ngasih perkat ladangi ngikran es fang jong blay dia. Ladang gitu gibreo kiwan te. Pitip ngayo mat ka kamba te. Samta. Pitip itayo mat ka kamba. Pitip itayo ka jingprem. Ani kan long jingker ku jing hima jong blay. Kani ka sampu blay ai. Ngangam penrem namar nga iu Jacob rudon ni ka jinglong. Kumbalong ka kerteng mo splanta. Uba shim ya ka jaka jong kiwe shim na ka jinglong men jong Uyo itu gi blang jong laban ro dag bosu le buto kata kali ke kerteng ke jong ndrei ka don ke benta ka ba ule ka ba ngada itanat ya kani ke jing le upenan kami kani ke jo ke jing nang ke jong Genesis nong bas life stand khot basaw uang gumnoi itu ke yeng ke jong bar khot alut ni tu ke play taw bar khot ule amnoi itu ke play taw la yo ngaptip kisna da ka siarna da ka rupa kidi ke kordor mo usim lut nak tuka family ke jong ubar khot ka Bible ko ong udah tep buri yaki udah lihat butui yang niru namar kin num ya tip hang no tam uli tep buri yakani tambah ule nam ta ka brom ke jong play baki num yo so igini ki play tha bat dai tang ha ka dekhot basa tang ha dekhot bis pho play so khot yu do Israel u khon jong play naga kerteng ka ba le butu poi se ka kerteng ka balong khon jong play namar ngai ni ka sap ka bu play ai ngidai man panon kam hok nam ta ka brom ka jong play fi balai babon ngong fi menek babon ke badan ni ka sur ban ruai ngai i bai ka ni ka Bible ko ong ni utaw bayo tang kawai utap no sekendo pitep kamut yu batap no sekendo ka kendo ka yang nam ta ka perthai ka sap jongi ka bangdan berkhat ngai no ka perthai ngi poi ruai ki kolom ngi poi ruai ki jaka ki bamdai ban ruai shok shit suitan nomor belai ka tu ka sap ka de bu bleu ai tongin nai tap sekendo tongin ya khai ban penroi ha ke hima ka jong blei bat kata ka de ka ba u bleu ko ha ingat fi ka ei bu ai ha fi pinumla ban syakri lut kumba kiwei ki syakri ngang sikran mai ka ni ngong wat u jisur wan u ban le u le bi tek ya ka ei bu bleu kwa u ban le no pinape ka tu ko por dang dan tu bedeko Pau Petrus Yohanes baki sa penyeng itu bedeko ujisu kelampat penkia itu ladon itu ko por ujisu wan man le bi tek ya ka ei bu blei kwa u ban le fi hang ni u blei u ai ngi kisap ka per ngin le bi tek ya ka ei bu blei kwa ngi ban le na kwa ban le lut ngi bubun ki brio ka haki ma jong blei ki kwa ban le lut i bubun ki berkhon ngani tu fi fin poi sa ka jaka ka ba e ladang persang ban kini elam jeng roi jaka jong walam nang ni ngani tu fi num don bon je seng syuru
Namar blay babuan na preng chong ngi kwa ban le lot ki kay perkhot. Sngo thu ublay khot ipi ban le yu. Mday ba nga discourage la niya mga penduk mensiam ipi bakwa man sakri ublay. Sngo thu la da sngo thu kay ka ublay khot ipi ban le. Pin yu iru ya ka ching tray ka jong ublay ka don kat bat pi. Pin iru ki brio kin wan shapi ki don kam ya ka tu ka ching sakri ka jong fi. Pin long bless ila dia ki weiru kin long jingker khu na ka ching em ka jong fi. To ngin nom tap no sha kendo. Ya ka ka bublay u ai ka chim chingi to ngin nom ai sha ka perthai. Fi babuan na ki brio ki badon ya ki sap ki ba per ka chim ka jongki. Ngasih pet ting ting ki don ki banang baban keren. Mentali uden ki per election ki bon pa ki banang ban keren. Kumno ti ka tu ka sap fi don. Na fi ya ba ublay. Ngasih perkat dia ngingim talak bahan keren bakeren gitu romo ngasih kuat ban keren nak tukar kom rai ngahap ban maintain ya kan ni original ti la jong nomor blay ngamla ban sulia ek bang khamio no blay bat ting ting pin sangap bang keren ngis sngo bang hikai nomor blay ini tu ifi unus nem mentau ba arpsan ngasadap life art teli kis nem bang hikai Sunday school ngampat sange kadang mot lapoi hang ni ngalayo man sange ang pas sange man ngai ngo blay bang dang yo man syakri kum ni bat ting ting dengan sim je seng ki bubun ki ong papi long kum bahikai tengah aingo ublay baka long kum taro nomar banganget kalong jigar ku pat ibubun to ngin pen ya ka bublay ai ka chim ngi wat penlen no ya ka sap ka bublay ai ka chim chupi wat tap no sagini ka perthai wat ai baka perthai ka nyo burom na ka ba pipidon nga itanat ni ki yeng ginong yalam jingrwa men ne tangdang sa ongi fingam sukwa bakan kot pitrai gini yang dikili irwa ka perthai kinum paunam kin kin pau hakamat ni tu ifi kin syakot keleng pisaro ni osibon hendrei da fi ai so ublay kan itu ifi kan poi ka por ka ublay unya ken ki santalan ki mi santalan ki artalan ki mi sa artalan hendrei da fi dan tang stalan ru wat tap no syakar perthai mar kata kan long ka ka pemensau hakamat jong ublay tingin pe ka banta ka balai tangan pulie nga kampuli jrong nang bapin sungutu tong alai ban pulia pat nag dekhot ka balai phuwei onda kum tau khon ubrio unwan tia ka burom bat ki angel ba khoi baro lembat u onda kum tau un shong halor ka khat ka burom chong u bat on lum lang ya ki brio baro akhmat chong u bat on penya khlat yo ya ki wei na wei pan kumba unang ap lang brot penya khlat iglang brot na ki blang tiun bu iglang brot chakamon jong u hendrei ki blang sekadiang onda kum tau siam soong kita ki sakamon jong u to 1p ki bala kerku ki jong pa jonga tu yo ki hima ya ka ban pen khre ken ya pi na mendang long ka pertai namar ngala than ti phila ai hanga ban bam ngala sliang ti phila id hanga ngala long nong wei ti phila khot lem hanga baling khoi ti phila pen kop jan hanga ngala pang philawan sumar hanga ngala long habendi ti philawan hanga onda kum ta kita ki bahok kin ya thu au kin ong ko try menu bangila iya me bamelathan bat bangila ai bam lani bamela sliang bangila id menuru bangila i bamelong nong wei bat bangila khot lem ye me lani beleng khot bat bangila penkop jan menu ti bangila yu i bamepang lani habendi bangila wan hami utaus iem te unya thu bat on ong haki shisha nga ong hapi haka ba phile yaka hawe ubaret tam na kini para jonga phile kenya nga onda kum taun ong hakita kisakadiang to khilet no nangapi ki balatim sakading bam chukut ya ka balubul pan yo sultan bat iki angel jungu namar ngalathan ti phim simla ai hanga ban bam ngal sliang phim simla id hanga ngalong nong wei ti phim simla khotlem yanga baleng khoi ti phim simla penkop jan yanga bapang bat habendiru ti phim simla wan sumar yanga onda kum ta kiru kinya thu hau kin ong ko try menu bangilayo i bamelathan lani bamem lasliang lani nongwei lani balingkhoi lani bapang lani habendi bat ngim sim la syakri me onda kum ta unya thu aki un ong shisha nga ong hapi haka ba phim sim la le yaka ha wei na kini ki baret tam phim sim la le ken hanga kini kin le no ti syaka ching stom bam jukut ndrei gi bahok syaka ching im bam jukut kumoy fi mene kasi sakri blay kam day tang nang nien aga pulpit wat lawi brio jong blay ong pulpit kada ba pi pul higi brio nakapit mo fi say higi brio na telio ndray kasi sakri blay ka basisha
kam day tang ka basuyang nang ni ngana yang nang ni nga syakri safi ka ktian ka job lay nrei babon na pdeng jong ngi kwa na em ban le ai nam ta jong jisu subo man ta lawan jisu ni por khoi ngi kwa khu lay kti ngi kwa man pan pa ka chi ye nrei ngi la ban le kom ta ka baning kong ngi ri khoi ka jong ya la ka jong ka chi em siam jong ngi ka baar ngi syakri kat kum bau blay ulabu ak dono jong ngi ki chi ai ka jong blay bat ka balai nga onge kenie syakri syaki prabange kum sya utrai kalau ada puli pi kam ka pasal gol nong bakandai ka khot ka pasau ko omno ujisu kurani usol sol balai me penstamben yanga umong sol balai me penstamben yaki banget jonga mong sol balai me penstamben yaki brio ki jonga jisu ong balai me penstamben yanga ngang si ngotho ekani ka we lada pi syakran ben ndai ma pi ba syakran ben kalej bisu jisu da syale ben kalej bisu jisu jisu sekali ti ki brio balai penstamben nga balai pikiran ben nga balai fi insult nga namar balai kai ka baja yangi kaja bet yo try ulong uta orang ba ndo obe sa ngi khmat jong balai nakapor syakapor bat hang ni nga i ba kai ka banging ngi syale ngi syakran hang ni pertai ka kata bet yo balai kumjuru ladangi ngiyo don menunu bayrap yangi don menu balai bahangi kile bha ya utrai bat ngakran ni kani daga basyai ba mdai ki bamtip ya ublay wang la pile highway ni kini baret pile anga mdai ki bampat tip ya ublay kini ki baret kide ki brio ki jong blay kide ki balak hapat bela yo mat e ching penim ngakran ni ngamot man ongi fi fin ben yarap lo ti kharkrong berkhat ki badan ngajan yap ji sian akal katangan itu ifi ngaisen ei ta kharkrong bapli badang khana ibayam kabam rumdan la itu i bi pan bam tu ko por ngam don pisang don artingka plang sei marsan ai fi nga kham la ya shu daki phongot ki yang saudong yang ki pan pisa ki kharkrong sudah ai ngoi ublei mengia buon ka tu ko sien mengia le por ngidang le kai ki ta nga kyong pi ai pisa kharkrong sine pin yam nomor berkhot ginwan fi ngamut ya fi fin le min arab lu ki kharkrong berkhot ada sosun ei pila man le kata tamba ka kum ka tin so ublei yang ni kadai ki bangai liwan iki banget namar kitu ki wan yu play ki dua yu play la da ki don bam hieng ki dua yu play ni fili ai ma fi kin ai ngo yu play haba ki pang ki wan yu play ba filet pi dua ki okia kin ai ngo yu play pla ju lam ne am ki khar krong na fi ai pisa ka mi thu so fi mar si pisa ka la phet ndre ki brio ki jong play la da filet bani rap ki ta ka dau jisu on filet ki we ni ki baret filet ya fi ke jing sekri play ngan ong biang si sien kam dei tang nang ni kadai hangtai hamadan hagaba pila mani kendu bat kibrio ki jong play habadan bapang pilet banwat habadan badan hapdeng gejing kerdu badeng gejing dok badeng gejing stom lada pile e katangan itu fi ublay unda kerku si syahaya kecing em gejong fi ngan ai fi go gejing pla kadon hawi ke sian ngan itu fi kadon go kibrio ko badan badeng gejing stom go bajor ba kadon hospital namar gejing ngen na yeng na samru kilasu i bet e kata kibrio nganu mi tu fi hang no sa but kadon ke ching pentep wat na ka church na ka balang ru bangin ya contribute kat bala namar mdan tang pa hospital ru ngani tu fi hakum kata ka por ublay ukran ha ka donut ka chonga asyo asngo be ka tin ka basa close itu ke FD jong me ai ani nga perkhan ng try tang katu ngadon ngabu kanang katu man taki khon dadon kuno emergency mo na kami o jubab so no blay tang bakata ka tien ka basya close to FD zo me ai ngadan tay pisahan ito ifi ngam nga thu sarong kaniya nga ito ifi ba finio man siam da fiarap igbriyo ka jong blay ngani ito ifi nga ngap nga le man pan slam me kata dahadian nga kali lami na hospital ang asusok mo tingong kuno nga kali ba ngong kabila silot MP kadang sa ngong kadang sa kan no ani nangayos ngo ka jubab fitip ngas ngo ngumpan kelan wadan hik kata ka FD bangadan ngong try ngalet ngap close ta ka FD
marsan ai ta ka FD ngani tu fi ngaso ka jing suk wan bang fila da fi rap inu ki brio ki jong blame ma ki tu ki wan yo blame ngani tu fi ka jingker ku bu blame ai pat si spa sha ya ka tu ka mga ai bat katakan long ka jingker ku ka chim ka jong fi la da fi shakri ya ki brio ki jong blame ngani tu fi ka long ba fi shakri u blame bo bon na blame jong ngi ko man shakri u blame phim ya ka do jisu rang ni phim yo ban kata yu phim yo ban doi yu don kamro jing doi Pinumyo ban lej ban ya kendo yo. Ndrei lada don ki brio ki chong oblay ki badan hapneng kaching e. Nga don ki pon ngi don hapneng kaching e. Ngani tu ifi. Haba ki wan ki brio chong oblay. Ki wan ban duay ngani tu ifi nga somba ka baneng gawan. Haktu kachaka. Nang mengkini nga singi don ki ching duay. Hayi yang jong ikong kulo mo don ki me bestom. Ngi iya ka kamba ka chong oblay. O ko long bawan ka baneng be hayi. Namar sel da pile iya nam tay jong no hakima ka chong oblay. Pile bet yo blay. Fingi mesia kan ya kecil em jeng sakri blay kecong ngi perkat bet teng nang nia dia. Ini lain barok ngi akwa. Mangina yang nang ni plan ki brio ki iu tain dengan itu ifila da fim iya ngaram lay tang bang akwa man sakri bet aglanti ka badai. Namar blay ladak ngi kwa ban lay en ta jong blay lay se dua itu bepang. Ladak fimi indri na fi iya ka pertai man sia mu jisu don hang tu dia. Oh undak kefi unda kamen ba pipiwan ban lay kom ta. Nama blay pile yu. Fingi ko aman sakri ngi ko aman le aim ta jong blay ngi mes ya kan ya. Ngi perkhat ngi yang nang ngi keren langa keren ngi tian jong blay don kam man sangap ya tian mga keren mga. Ula tip ya ke bangan keren do basdang do bakut. Ndrei la da pile ban sakri ya ki brio ki jong blay pi sakri bet jong blay. Tagadang nga saong sakri sa ki prabangay kum sha utray. Tong ngin sange no ban perkhat tang nang ni bakade ki jing sakri blay. Namar blay hagis ngi bakhat do jisu usaong piklam lay ay tinga tongan pulia Matias nang banyo gad khat arpwe do arfly ka ongkom ni ubrio boro bo nga atray ubanyo let apo hima ki beneng ndre uta ken ubele e kamon ukpa jonga ubah beneng sibon kini hanga tagasngi atray ngingim shim layalap aka kerteng jame ngingim shim le sibon ki kamba ru aka kerteng jame onda kum tanga tingaru ngan ong persya haki ngamju itu ya pi kelet no nanga pi bijutrei baman nga perkhat ngini khtian nga sei ngoma ba namar bangile yalam mdei tam mentala lai po wis nem tam la le yalam ba poi ka por bu jisu ong shu stai pi baman kani kalong kabae ba la da pi perkhat agi jingal ti jongi bat ublei takada pila benum la ban keren nang ni pila benum la ban nyalam jarwan ni ndrei kini gi bau jisu keren pila ban le bisit i bapang ngai ngo bagajing sakri hang ni ngi itho ikinong trei ki badon ya gani kajing airu nomor play kani kajing ai kani ba kodor e pi sakri be show play pi sakri be show try kani kajing ai i babon breng jong ngi be tang ni limelight ni ko mo ifi mane bagajing sakri jong i kadai be nang ni ngani tu ifi nang ni ro kadai kajing sakri tang ba kajing sakri ba kham kodor e kadai ba pilai banwan na pilai banwan igini ki brio pilai banwan ban le iki ba pilai be show play fi na poi ka ta por fin ong ala yalam ong ale kamba ru ni ki ong ale kamba ru ublei utrei ba ka to kajing sakri ka jong fi tang ba pilai e nem nam ta jong utrai kata kadai ka ba nga kwa ban ni keren ba fi ka por pilai e nem nam ta jong utrai tongin ngin pulut ya por ngin perkhat igini ki bangi keren menta kabaning kong to giri khoi la ka jong ka chi em sem ka jong fi what ai ba kan lut umpanyang what ai ba kan ni ka ding kan wan ka ding ka bakhala ndrei ai ka ding ka bawan bet na oblei takadaw Jesus ong up Jerusalem on dala pen ko bore fi na maru don kaman ai ni ka ding fi pimla man ai chi ai ngo su blei da ka ding ka bakhala na mar ka ding jong blei kan mi kan bam do fi to ngin sngo thu ba don ka ding ka bakhala ru banginum ya taner kluma takadaw blei teng teng bobon kana samla ki perkhat banga nga discourage ki nama don teng teng bobon fi kwa lut ban yalam kalong ka babha ban yalam ka bible ko ang yalam ba dei por bam dei por ru tamanga don kamba pinda don ding jong oblei nai lektur da ka ding ka bam dei namar belai pin poi ha chaka ka bae namar lada ublei un punan kami fi ngani tu fi pimnan kam man pen pau pi sakri be ublei ki brio jong blei ki sa itu ya ka ga badon ha ka chim ga jong fi ublei hi un so pen pau ka ba pidon ya ka ha ka chim ga jong fi kasawan hi ka offer sha fi ban penyang fi ban sakri ublei
Ndai man ong ngakwa elap. Ndai man ong ngakwa hikai no. Ngakwa man le kom ta ngakwa man le amta. Katakan numi na kajing sakri blay kabadai. Ndai nda ublay ula penyang ya fi ngani tu fi. Ublay unda penpauru ya katu kajing sakri kabadana fi. Sya kinong elam kibadai ban penyang ya kajing sakri kajong fi. Bat hangta pindayo ya kading kabadai na ublay bat kajing sakri jong fi. Kandaroy kandalong jingkerku sisya ki kay baro. Bat akan kepor ngakwa ban kelifi dang don ding ni am aksara ka jong fi. Nya ublay ko mo ang fi mene. Teng ila ban should disguise kum ki Kristan. Mentali ka ba kabang ima ka day ba yakini ki balabmat ya kajing tray ka jong man siyam bakoy. La kila le man le kini le fi la poy ha ba atat. Ka ru yaki ban pai. Nomor la kham tibon. La khamat sibon. Si siyam na am kini ko fi ni kran bi gibre ki bastan. Pinumla te man pasoto eki ka nuan noro. Kinumpen rem ya to kania ka jongki. Marblay baki kham start ban ya fi. Tagadawan da kran babun da kran ikon jong blay ya ikon ngakran nagaktian ka jong blay na marblay ki kham start ban ya nga. Kajing pulia jongki kala compare ka bangi pulia mangi. Ndre gaktian jong blay ka long ka batmai na ka step shake step. Da gikran nagaktian jong blay ngani to ifi ka don ni ka bor. But ay bangi nangyay kran ya gaktian ka jong blay agi por paro. Lesi fi don ke ka bah ka chim ka jong fi. Pitip ublay ula ay ye fi ban le. Ndre hado man ta fi pat le ye. Pitip pila ban le yu. Kamdan kami fi ngam fi mene pa pinuan nang ni. Ndre pila ban le ha ka ching le ka jong fi. Ngangalap don sibon ni perlok ki balet ban duai bit tangi bapang. Don sibon ki perlok ki balet ban wat be ki beduk. Don sibon ki perlok ki balet ban wat be ki tu ki basyam ap nang gajing gajing stom. Pimi ki bagi syakri nang ni. Pimi ki bagi pawa gajing syakri. Ndre ki don gajing syakri ka ba kodor ba. Bat nganget babon ap nang jong fi don ni kata gajing syakri. Barkhat nginum yang nang ni ndre ngidon ni kata gajing syakri. Ki babon ki mensim ki bakodor ki balatip i ublay ki badon ap nang gajing stom. Ki kwa eno banwan duai. Ki kwa eno binwan man biset iki. Tong ini sim kiai kini. Ngilet wan ne mi gini ki brio ki badon kam. Ne kani kajing let jong isi brio ka penwit ne ngi. Ka penwit yang ngi bangin let ya kendo iki brio man let pe iki pang ka penwit ne ngi. Lada kadang penwit ne tu ifi check bahai ka cim ka jong. Namar kini brio ki don kam ngi jing sakri jong pi bat jonga haki pohor paro. Tapi ni kupor ngan poi sa kabukutan ngan khot ya praise worship ngin let ban ruai. Katu kan gijing ruai let sing let ban ruai gijing ruai ngakwa ngin ruai gijing ruai ka badai spang gijing pen kia. Kata bu blei bu don jonga nganum khot lut chini ban ruai ring ngin let ban ruai kerpang tang nam ta gijing pen kia jong blei ngatip don sibun apreng jong fi don apreng gijing pang gijing stom ngan itu ifi kum gijing plaru menen ngamla tang banya ru ngadon gijing shit ngakhnyo banya ngamla ngasu request katu kan ningot ban ruai lem nam ta jonga bat kat pangadangi yang ni tu fi yo sngo ke jing pen khia ka jong play yo sngo ba ka jing jer ho ka jing sat kan ka sadam ka jalut bat nga ai ngo ublay bat hangning in lek ban ya dwai ru nam ta ka jing pen khia ni ngin dwai nam ta ka jing dwai ka be dei ba ka jing pen khia bat ngin selek ban dwai nam ta ka jing pen khia jong play hallelujah. Nam su ấy tôi nghĩ yên lặng bên kia hàng ni shut right jing bên kia hàng ni đang nghe ya ka jing bên kia jing bên kia jing bên kia hàng ni
ฉันอยากหังมีจึงเป็นลายทางนี้จึงเป็นลายทางนี้ ngakwa banduai kerpang lam ta kiba pang kani ka bublay bu ka donot songan na dua padawan so try ngadon ka boden banduai kiba pang ban ngai sibon ka kamba ro bublay penon kam hangta bat dafidan uno ka ching pang ngakwa banduai kerpang ta jofi ngamanga myo banwan man bukti situ sedaka ba pipidan ada pipidan ka uno ka ching pang pila banwan ne khmat ini ban bukti pi ngai bublay pen ya hallelujah hallelujahจึงเป็นลายทางนี้จึงเป็นลายทางนี้ hallelujah hallelujah จึงเป็น dan pleng jofi ru bagi buat jing dom gile try klik jing jofi pidan kami ke jing pelat Ngap yang menang Kik tingak ner Kik tingak ner Shan trong ngarang Kik manak mir Ching yarang ngang Shaming apen Nong pen kya chong Shanya han min Kik ting datang don show igwa ban yo ma ke jing pen ya jom pleng Shan trong ngarang Kik manak mir Ching yarang ngang Shaming apen Nong pen kya chong Shanya han min Ching pang kam la bagan shong sa Ching pang kam la bagan shong sa hallelujah Ching it play ka beno ya ching champion kadon ke jing pen ya jong try ni ke jaka hallelujah Belong mu play ka por paro compare di stom gumno dan ka pamla ba ni play ba ni shakli hallelujah ada don ke jing pang ba pa ni kila slam kini olong ko po no play ta ni si sien pen ya hallelujah hallelujah It play ka beno ya ching champion Belong mu play ka por paro hallelujah Manchong bilong pangario ching pen ya Kik ting akner akner Shan trong narang Kik man akner Shing yarang ngang Shaming apen Nong pen kya chong Shanya han min Kik ting akner Kik ting akner Shan trong narang dadang don show Kik ni yo man pen wai lang akner Shing yarang hallelujah hallelujah Shaming apen Nong pen kya chong Shanya han min hallelujah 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 oh hallelujah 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 dadang don ni yo bane dwai lang ke jo opor hallelujah hallelujah ngin nget lang bat pi nget uble unle ka kamba pin mi nang ni pin mi rio ki bakot ki bakya hallelujah ngala isi bon ki kamba uble ule ndai badwai mano manon rei uble I ka don hot ka chong pi udang long ujo menen mentasi pam jikot
Fi wan ni de ke chinget ublay un kata ifi un pen kya ifi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, rabashande, haramasiki ande. Hallelujah, rabasiki, rabashande, hallelujah. Ngan kerpat lang ni kepor pastor basan di bedan lang ni. Ini lagi ni bukti lang nam tak ini barok kiba don kami ke cing pen kya. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah Jesus, hallelujah. Tang ini lagi ni bukti lang. Hallelujah, hallelujah Jesus. Hallelujah, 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 rabasiki, rabashande. Oh, try Jesus, bukan try kan baik kecil, kaya macam mereka nak lakukan try ni kecil, hallelujah. Ngapel ni kecil pang terus, kerana ni kecil Jesus menasat. Try ngapelaj luar juga ni kecil yang kau try. Kaya kau buat ni kecil ngapel ni kecil Jesus, hallelujah. Kerana baik kecil kaya macam mereka nak lakukan try. Lagu orang ni kecil stam kau bat mentah ni kecil nem kau try, ni ngapel ni kau bor kau try. Gamdan hak pensiang ni kecil met kecil kau try. Mengenai met juga kalau ke temple cuma siapa kau camer, dia memang bersong angkat. Oh, kecil kiap lagi camer kan long, kecil kiap lagi camer kan long kau try. Ngakran dengan ciket kau try. Oh, hallelujah. Belum ujuk try, miai lek ke kambak camer hallelujah. Bentuk kau try, mungkin bukti bapangin yok kiap kau try. Ngelek kita kau skum dengan kau camer try Jesus. Aku kecil kiap camer kan duit kau try sini dengan met hallelujah. Oh, rabasiri bashande hallelujah hallelujah hallelujah. Oh, baba yandere mashandere masiki yande. Try me ego try ke ego dan dengan men try Jesus benar. Aku kereng jauh Jesus menasa. Ngabelo ni kecil pang baru hallelujah. Kan kendra dengan men hallelujah. Oh, men pentamai ni kan men baru try Jesus benar. Try ngabukti begitu cingkat dengan hallelujah. Baba shandere masere. Oh, baba yandere mashandere hallelujah hallelujah. Oh, hallelujah hallelujah try Jesus benar. Bentuk kecil kiap lagi. Bentuk kecil pun kiap lagi kau try ni kau men. Ngangat kecil kiap sebagai kau. Memang aku ingin bukti kau try kecil pun kiap sebagai kau. Hallelujah. Oh, baba yandere mashandere masiki. Oh, hallelujah hallelujah hallelujah. Hallelujah Jesus. Oh, baba yandere mashandere masiki mashandere. Hallelujah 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 Jesus. Oh, baba yandere mashandere masiki mashandere. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Oh, baba yande. Oh, bashandere masikere bashandere masikere. Hallelujah. Roy ngapelaj lo. Nuno kecil pang berani ngamet ngapel lo keteng jo Jesus nas. Roy ngakam ti kecil kiap play cuma kan long ko roy. Hallelujah. Oh, baba yandere mashandere siriandere masakiande. Betul je kecil kiap cuma ko roy. Roy kecil ngam senam cuma la pen kiap roy ni ngamet. Hallelujah. Keke bom day bandan ngamet kan mino keteng jo Jesus. Hallelujah. Oh, baba yande. Hallelujah, hallelujah. Ore baba yandere siki yandere mashandere. Try ngabukti ko try kecil kiap cuma kan tuit ko. Nana belo ni kecil pang barok ni ngamet ni keteng jo Jesus. Keke ko wit ko dan ngamet ko try kan ngat no ke keteng jo Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ngapet kecil kiap play kecil. Hallelujah. Ore baba yandere mashandere. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ore baba hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ore basikira mashande. Hallelujah, hallelujah. Oh, kiktiga kner, shatrona, kikmanga kner, shingyarana. Hallelujah. Hallelujah. Reach my hands. I reach my hands to the heavens. I lift my eyes where my help comes from.
look to you, my rock, my healer. I trust in you. Oh, I reach my hands, I reach my hands to the heavens, lift my eyes where my help comes from. I look to you, Don na preng jong fi hak my dia. rock, my healer. Don na kecaka ka ba bah jong kecik em. Dia kenduk kecik ke ba phim la ban shimrai ke cim ke jong fi. Don na kecaka ka ba bah don na preng jong fi ni don na kecaka ka ba bah. Pikwa ke juba pikwa ke rai ke ba dai hindrai phim don hak ta kecaka. Ngakwa mendoi karpang nam ta jong fi. Ublei ulong ke juba nam ta jong fi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Ora bashanda try Jesus ka me I ko try ka chiya lenti ka chongka. Me I ka barung shipo ka ba mi shabar ko try. Jesus ka malong ka jubab chikani ka chim ko try. Malong blay ubam pet show ka barim ko try. Makakdian jame ko ang ko try to badan how Jesus. Ulong jing thao ba thamai ki ka barim kila let no. Nga belo di gani barok ka jing benwet eneng nagi ka chim ko try. Nga kam ganti ko try ba men thao ka lenti ka ba thamai. Men pelong lenti ka ri khlau ko try Jesus ba ka. Ki ching rai ki badai ki ching jet ki badai kin wan na me ko try nagi ka chim ko try. Kani ka chim ka num long le no e ko try Jesus ba ka do. Nrai try ngin I ka jubab ka chame ko try. Mam dan ka bam la pat me ko try. Long ma me ka jubab ko try. Long ma me ka jubab ching ni ka chim. Try shimti ka na do kani ka khalep mat ko try. Yala me ka ko try Jesus ba ka do try. Baka num shim kerke ki ching rai ko try Jesus ba ka do. Tekan dia snow na me ko try. Men ya lambet ya ka ko try ka lenti ka badai ko try Jesus. Na plat luat. Ha ka kereng ka jong Jesus sa. Ki ki ba wet akani ka ching bot ka jong ka hallelujah. Hallelujah. Try men na plat luat ya ka ko try. Ora ba shande ramasiki ramashan. Ora ba basiki ramashan. Hallelujah try Jesus ba ka me I ka ching in kong ya lenti ko try. Me I ko try ka bakot me I ka basdang jang ni ka chim ko try. Kalong ko khon ka chame ko try ka ba me malapen em ka ba me mala sius pa ko try. Me klem sius pa ya ka ba kan le no I ni ka chim ko try. Remedan ka ching thmu ko try Jesus ko dor hallelujah. Ora ba shande rama shande. Medan ni ka ching thmu ni ka chim ko try men pen yang ka ko try Jesus ko. Kani oban pendap ka ching thmu ko ba pha ka chame ko try hallelujah. Ora bashande rabasiki ramashande ramasande. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah, Jesus. Mele ki kamba try. He has done great things. Yes, Lord. Arms open wide, Rabashande siki ama. Lamb crucified. Yanda amasaka masuku. Worthy is He. Sikama shaka masu yanda ramasu. Shande. He has done great things. Hallelujah. Our God has done great things. Hallelujah. Ora bashande. Thorns on His brow, grace flowing down. Worthy is He, as high as the heavens, as high as the heavens above.
Happy birthday, Cry. Hallelujah. Oh, cái chính trong chân kia nên xa trông cả khao cả chính ý trong mù và chính ý slay cái slay hàng ý cả slay hàng ý Kat ba kami siyang sempi ulaweng no kipong yang ilang dakas na kaching Kaching trong trong kia nên xa trông cả khao cả chính yên trong mù và ông chính Israel cả slay hani Kat ba kami siyang sempi ulaweng no kipong trong ý yang ilang dakas na Hallelujah. yang ilang I know you may try. dakas na Hallelujah, Jesus. I know you may try. Tani ka por ka bakodor. Ngi ker khui ke kerteng ka bakhoi ke cham me try. I know may pen kan ma ngi ko try. Bangin ri khoi la ka chong ka chi em sim ka changi. Try bangin ya khai ke e ka ba me mala ay ka chi em ka changi ko try. But try bangin le bhai me ko try. Daw ngi le banwan ikibrio ke cham me ko try. Daw ngi le ban shakri ikibrio ke cham me ko try. Magini ki long lai tli ki try. Ki badon kam yangi ko try bangin hap ban le ko try. Bangin poi se ka thong ka ba me thamu ko try Jesus ko ron. Ai ngo nam ta ka tien ka cham me but ai ko try ba pai lang cham me ko try. Unda yo ching ka khu de ka ni ka tien ko try Jesus ko ron. Ai kan shong sa ka don ki ken nom klet ki ni ko try. Ban ri khoi la ka chong ka chi man sim ko try. Ban le ai nam ta cham me ka ta ka ba me mala pen shat aki chi em ka chaki ya ka ba me mala ai ka chi em chuki but ko try bakin le bhai ki brio ki cham me ko try. Hai ki lenti baro ki ba ki yo ka lat ko try Jesus ko ron. Ngai ka prom shme ngai ka chi ro shme. Amen. Hani ka puan ai ti pa ri pa panya sing. Isgo ban aingo yo blay ni ka janmet yo shi shaya ting ka jo blay ka bade biang ngai bangi la yo jing kar khu shi sha wei pi wei baro hang ni ka por te hang ni ka por ni poi shi ka benta ka bangin yo ban plai pan wai no ni ka ni ji sing te shwa bangan pan wai ni ka ji sing nga kwa ban pentip shafi ba idon ni ka Bible study ha ka sngi ba ar si Tuesday baro kum ju ka ji sing dwai ka pon riu je sing thwa ding te ni ka por ngan pen slim shu ngan khat I puzzle senet ya ka ban plai ngi tak bakar ku pan wai tôi hỏi nó try you want to come jome ko pa ni ko por ni ke jermiet ko pa ngai ngu ngi songu try ye ka jinoran kan ke jome pat ngi try no bas nang ni ke jeseng try adu ni ko por ni clip mat ko pa try kernat ko pa ai ngu ke tieng ke jome try me pen kan ma wingi try ni ke jermiet try mo shagri jome try kernat ko pa ngai ngu ngi ai ko boram shame ko try kernat ki ke baro mengila yo so ni ke singi angin rikendong ki baro try kernat ka dun ujongi mengila men pen kam yo tieng ke jome try ki jim jungi try mengenang baham nang roy naman karhai ke try kernat nang san go pa try ha ke jingim ke ba jam sieng be jingi ke man la ka singi ko pa try duai ni ko po ni ke jermi kum jo menang bless nang kur khu shagri jome ke ying sem jungu try ni shakhmat ko pa try kernat nang ai ko mat ke ba ko ba khia ko pa Ngadwai ru kum ju try mde ki khun ki jome do ni ke jaga try ba kum ju ba pet ni yen kum ju ko pa
มัน bless มันก็คุยกี่ try เด็กจึงคุยบอกก็ทำกับ jam try กับ GM กับจงกี่ try กันนัดกูป่า try มันโดนการบัดกี่ try กันนี่ก็เที่ยวบารอชิเที่ยวก็ try มันมาลำปัดกี่นี่ก็เที่ยวบนวันก็ try ก็ทำเยอะเป็นยังมันนี่เป็นยัง shakri ยังยังไม่ try กันนัดมันเป็นบรมยังก็เต็งบอกคุยกับ jam กูป่า try กับบรมยังไอ้ลุชเชมกูป่าบ่อยเนาะไอ้บอกกับจึงไอ้ try Jesus Christ กับจึงไอ้บ้าอุบเลยกูป่าแล้วมันก็จึงสลักบัดยังตอมมันเสียมาคุยไอ้ก็นี่บอกลายหัวช่วงสตาร์บันงี้กุมจูรีโคดสตักประเทศนารุมันตาชิบามจุกุดรู้อาเมนงี้รอไอ้ทรายเลยสิน we are lie ยารอไอ้ทรายยารอไอ้ทรายยารอไอ้ทรายก็จะสั่งกับเราไว้งี้ขบลีตีไว้